ta sa sien pat hagan ga step hagan ga sngi ga batmai ka U Blei ula penyo sa sien pat haga jingim ga jongi ka buram ga jingu ka long U Blei banagalyang ga good news tibi nyai ku Blei phi baro haga kyrteng ga jong try bat unong penem jongi U Jisu Khrist ban ngangu U Blei balung baga good news tibi ka balong shibenta ban iarap ban pensafriang ya ga gospel haga ni ga ri ka ba it ga jongi ban ngai ka long ka jingker khu ka ba kraw ya gitu ki ba ngap bat ki ba pet ya ga ni ga channel tu Blei unker khu ya phi baro ban ngai ku Blei ya phi sa sien pan haga kyrteng ga jong try bat unong penem jongi U Jisu Khrist ka benta na Ka Ktien ga jong U Blei ka bau don ban kren yangi haga ni ga step bat haga ni ga sngi ka ban yai pen kan mau yangi kum ki khon ki jong U Blei ba Ka Ktien ka jong Blei ka ong bom tang du kpuhi bau nim U Brio hanrei da Ka Ktien baro ki ba mi no na ga sintur ka jong U Blei ka benta ka bangin ya pet haga ni ka por ngala pen song nong rem na ka kitab ka ba ar ki Syiem kal nong ka ba saw ka khot ka ba ningkong hadu ka ba nyo nganong puli ka na magan shim ka por hanrei ka phang ka bangala bu ka long bangin ya perkhat ka pnyang sikhiu kani ka jingja ka bala record lani ka bala tho hagani Ka Ktien ka jong U Blei ka ya thu yangi ba ka don ka wei ka riu kan thei ka ba don arngot ki khon shen rang jongka namar bau tnga jongka ula yap no kala dei ban sa riu kan thei o kalong ka ba sngau sen ei habangi perkhat yi ka ni ka long yi bala ya thu yangi ba ka ni ka jingja kalong bahulawan sa wei U Brio ubalawan ban dawa ya ka ram naka ka bau tnga jongka ula shimram now new Brio barulong siu no ya ka ram jonga ka bau tnga jongpa ula shim nanga balada phamla ban siu ngan ring mrau no ya gini ki khon shun rang jongpa baro arngon kani ka Brio ka ba pli la ni ka riu kan thei na lor bagadak sudap ban man ya ka jing thang ka jing pat do nun namar bagala dei ban do no yelo jong tnga balle si ngala banong baki umat na gakmat jongka kimpat ngat pa henry mata kala dei bani kan du si kan ka wei pat ka jing e kumno kan le ban lan na kan ka jing ya kan du ha ka jing em ka jongka bagani ka jingja ka ya thu yangi bagani ka riu kan thei kala yam kala kirpan hakmat jong uni U Brio bau nai por ya ka katu kan ne por bat kala kularu bagan sa siu dab ya kan ka ram ka jong U ka bas ngau tanat kalong habangi pet ya kan ka riu kan thei ha kan ka jingja ha padeng ka ba kom kan ka jingkit ka ba khia ha padeng kan ka so sat ka jingim ka jongka ka ba ban khia ka jingim ka jongka Ka Ktien ka jong U Blei da pin pet ka ya thu bakam simlim yuat jingarap nang nu kam simlek na gani ka porthai kam simlek na ki ba hieng ki ba sam henry ka ba ngau tanat Ka Ktien ka jong Blei ke thu bakala lech show Brio jong U Blei bat u thau dei hu Elisha ka ba mot kala lech show Blei bat kala thu ye ka bala ja baro o kala yam kala lenyar hakman jong uni U Brio jong Blei u Elisha bat kala kerpan bau ni rap bau sun e ka baru Elisha wo pet ya kan ka riu kan thei ula ngau sen e ya ka hadu kata baru ula keli ya kan ka riu kan thei ula keli kumne padon ayu hayeng jongpa ka ba pli kan ka riu kan thei ringkat bat ki omat ki bajau naga khmat jongka kala ya thu ko ong kenran don e hayeng jonga wara ba ka khnai ka rong kan hap ban mi thli kenran don e haying jonga henry kabanga don kadei tang ko pnyang sikhiu lan nang ta ngam don e o kala kta ye ka do nun ka jong Elisha kala pen melong ye ka do not bari ka mynsiem jong U baru Elisha ula batha ye ka ni ka ri kun thei kum ne kelek pan khiu kilyang na ki paramarjan jong pha pan kat bapayo bat bu yak tiki khiu jong pha baro haka kamra nang ta phan rung hapo kata ka kamra ringkan bat kini ki khon shan rang jong pha baro arngun bat phan khang khop ye kata ka kamra bat nang ta phan shim yau tau khiu upama pha pha don kata ka pnyang bat phan phli hoi tiki khiu baro kata ka ki jing batha ka jong Elisha ye ka ni ka riu kan thei
O ka riu kan thei de ka jing kmen kalamare bran sala ka jong khaying ban ko ngo ya ka jing batha jong nu briu jong blei Elisha bat ka kamba ka ja abagala the ya ka ka pnyang nau khiu jong ka bat kala pendap smam ya ka ki khiu baro ki badon ha ka kamra bat kala ong ya ki khon wan ra khiu shu bagi khun kila jubab ya la ka jong ka khme mei om don khiu thli shu bagani ka jingja ke thu bako pnyang ka bakala the nau tau khiu jong ka kala sange no bari ka jing kman kala lek bran ban ya thu haunu briu jong blei u Elisha banong kenran ki khiu baro ki bangala pan ke liang na ki paramarjan ngala pendap de ka pnyang baro kila dap smam de ka pnyang baru Elisha haula ongaka kelek de ya kata ka pnyang bat siu ya ka ram bat ka batam tu ba mapa bat ki khun jong pa ki parabanget ki be bat ki mynsiem ki ba kordor ka jingkeli ka bang yo na ka jingja ka long hatu ngidon mo ya ka pnyang sikhiu ngidon mo ya ka pnyang sikhiu haki hing haki sam ki jongi ki start theologian ki bakraw lani ki kraw perkhat Bible ki athu ki batai baya ka pnyang ha ka Bible ka tho yo mynsiem bakut kum ki khun ki jong blei la dau mynsiem bakut don ha ka jingim ka jongi ngin long ki bathali ngin long ki basuda ngin long ko mukhiur nong ubasawa Henry Shapo thali bat suda baru soitan unwan ban ring mrau ban te mrau ye ka jingim ka jongi barawan ki jinge habawan ki jingele habawan ki jingpang habawan ki jingtenju habawan ki jing sngosi ki jing khuslai ki baban khia ye ka jingim ka jongi o ngi mare shani bachatai banwat ye ka jingiarap ngi phet ruma ban ngi thare ruma Katau ka long namar bau mynsiem bakut ubalong nong pentengen yo ya ka jaka hai ka do nut bat hai ka jingim ka jongi ka riu kan thei kam don ei hai ka jingim ka jongka kam don ei hai ying jongka kam don ye ka spa ye ka po thali bat suda henry ka basngo tanat ka long ba ka don ye ka pnyang sikhiu ka batho ba ka don Yau mynsiem bakut ongi aingo U Blei bare ka be dei ban habaka dei ban mat ye ka jingthang hai ka jingim ka jongka ki jing ban khia ye ka do not ka jongka ki eryong ki bawan ban len shop ye ka kine kimla ban kta ye ka namar baka don yau mynsiem bakut hai ka do not ka jongka hai ka jingim ka jongka ban kalamat ye ka jing pelat ka bakrau kalamat ye ka kamba hai ka jingim ka jongka weu nong yalap uba kraw hadien bola pai seka jingkala ka bamon ulalong nong yalap baruong ye kini ki Ktien lead me from unreal to real lead me from darkness to light and lead me from death to life yalam yanga naga jing bom shisha yalam yanga seka jing shisha yalam yanga naga jing dom Yalam yanga seka jing shai, but yalam yanga naga jing yap, yalam yanga seka jing im. Tungin sha bau mynsiem bakut jong U Blei, unsen sha ye ka do not ka jongi, but bau yalam ye ka jing im ka jongi. Unong ruai Syiem mynsiem wong, wan mynsiem bakut nga don kam, wan mynsiem bakut nga dwai, wan ha ka bor, but ka buram, wan ha jing long kut jong mehi. U Blei unya rap yang il ma jong ni ka step. Habang isngap ye ka kubor na Ka Ktien ka jong U Blei. Kan ai bor yang i, kan kershan bor yang i bangi dei ban sngo tu. Ba khalamu mynsiem bakut ye ka jingim ka jong i. Ngin man ye ka jing thali, bat ye ka jing long suda, bat ye ka jing terkhong ye ka jing long ka jingim ka ba kan ja mynsiem. Bat dei lah ka ba kum kata ka jaka ka bangi don. Bun sin ngisha ring mrau no, ngisha te mrau no. Haki bor jong ni ka perthei bare ka bor ka jong soitan tu Blei hun ker khu ingil ma jong ni ka khu bor ngine le chu Blei hi ka jing dwai tra ngi angu ye ma lamba jong ni ka step ka ba me penyo hangi o ngi angu ye ma Blei ba me kren yangi
na ka wei ka por si ka wei pat ka por lemba Ka Ktien ka jong ma ka ban long ka jing hikai yang i kom ki bangen bangi dei ban sngo tu bangi em magi ki sngi bi ki ya ki ba khat do ka bangi don kam ker ki e yo mynsiem ba khot jong ma namar khulem mynsiem ba khot jong ma nginum la ya ka ban ya kan ko pa ba in namar ulong unong pentngen ni ka jingim ka jongi o nga dwai ba men the no bok sa hisien pan yo mynsiem ba khot ha ki long yeng ki long sem ki jongi bakin mat ya ka bor ba de ka jingalam ka jong ma isnei ka ban ker khu na ka benta jong ilang baro ki ba pet bar ki ba ngap ye ka channel ginyo ban mat ye ka jingker khu hasil ter jong ka jingim ka jong ki snow ye ka jing dwai ki jing khot ker pat ki jong i ha ka kyrteng ka jong trai ban unong penim jong U Jisu Khrist i dwai ngi pan ngi khot ker pan amen tu blei un ker khu ngi